Ai don ne ha jaka une ba shooting. Te uto u makeup artist jong ngi u dei sa ba u dei me actor. Ba ngi mih sa kawei ka music video na bynta ne u actor jong ngi. Te actress ko dang pynkhreh. Te kane jaka phin pat i ban act ha music video te phi sa i shen. Te kane ka ban release noh mynta u bnai. Ngim pat tip ka tarik. Ngi sa pyntip ïa phi tang ha social media. To makeup artist da makeup. Behind the scene dai mele shong ne. Te ka um ruh ba dei pynplang ne mo. Ai na ka um. Kane ka jaka pat don nong shoot ma man ruh. Ïa khot ka Wailenter Fall. Krat. Ting ayu. Te to actor i shah man ring wei. Hap leh behind the scene dai sa nam ni. Te to actress. I leh ran te ta daw. Nang dei first music video em. Te mnei lei. To i dei makeup artist jong kynthei. To makeup artist jong shynrang. Te actress. I dur te.